Herkerke Shahrukh Khan she US pan pha sumar na ka banta ki khmat hadin ba ka jing pha sumar jing u ha Bombay kam shem la long khaw kumban chu pan kan mau Shahrukh Khan u balangat ya ka chingpang heat stroke ka chingpang ka badai na mar ka jingkhlut palat ka met anda ha bala sha than ya ka jingshet palat kani kala ja ha ka por baudang letpet ka ya ka jingyale kai IPL ha Ahmedabad Gujarat bala raya u sha hospital ha Bombay bat ulai yo mino hakasngi kababut henry menta u ha ban her pat sasha US pan pha pe yaki khmat jong u henry amsham la yo khubor pat palei ba shitam ka khmat jong u pat kumno u la long menta ki khubor klaya thu ba la yo I ya ka juhi chawla pat ulok chongka ki bale jingo ya u Shahrukh Khan ki fan jong u Shahrukh Khan ki la kirkhu kurdo ya u Shahrukh Khan ba un jemno kloy kloy